Tonga kuapat igaban ai kublei pi baro ki baju ngap igini ki jing hikai ngala kren chapang ke kita proverb kala nong ke besau na ke dekhat ke ba arpo de dekhat ke ba arpo nyo bat nganget aba pi puli ia kene ke lenong hiyo I ke don ke jingker khu ke bakrau na mangiyo nang ne ia ki sautli ki aka ki ba ka bible ke kren ha kene ke lenong nga ai kublei pi baro gitu ki ba ngap igane ke jing hikai menin ke sngi ngalala ban pendap ia ke tu ke jing duai ke bangi ai online ke bangi long life bagi brio hot nga ke de sien ke beningkong but ki bobon ba ki la pha po ka live chat ia ke jing duai jongki but ngala persangkat bala ban duai khambaha but ngayo sngoru ia ke jindor ka jomble ke por banga duai Rai namar ngibu iku portang shikinta tik. But kebun palat ki brio ki bapa iki live chat jongki. Tengah kuat iki tu ki balapa iki tu ki live chat jongki. Wat larang klempuli ki kerteng jongki. Lani iki jinan kam jongki. Ngala dua ik lang daka jinget baro. But nganget skembau blay un jubab. Ia ki jingdon kam jongpi. Lagalong ke jing pang ke jing crow. Blay un pen kia. Lagalong ke jing aga jing im jo fishmat ublay un jubab. Lagalong kanu ke jing dan kam. Haba fi ko ngo ia ga ban join ia ga tu ka program menin ke sngi. Anget ke de jing pen ki ke ban ublay. Tagalalong ke jing ke khu ke bakraw fi. Dengan penduna kendiat ia ka bala Sunday aku pol khat we bi jim step nganom ai kanu ke jing kran ngila ban pelat bat ban ai ke brio bikin pet biang i tu ka jing duai ke bangale menin sngi te kublai shibon ba fi duai fi join fi lesidon preng jom fi pet ne fi kumta terter kalau ke jing khu ke bakraw ia ke kam ke joblai te hagini ke pol ngan puli biang i gini ke kita proverb nang ke besau nak khat ke bar fo terter ke bang shim gini ke jing kai ngan puli ia gini ke khat ke bar fo kukun to Shkor ki kitien jonga to pendam mela Shkor haki jing ong jonga wat ai bikin net no na ki Khmat jame to sumar ki apdeng la ka Dohnud namar ki long ka jing emi ta ki besham ki bat ka jing kia ye ga do jong ki baro to rikhop ye la ka Dohnud na basumar na banaka ki wan ki jing mi jong ka jing em bo no na me ye germyang Shyntur ka bamutlop bat germyang Shyntur bamutlop to bo no shjingai na me to ki Khmat jame kin kmi shababet bet ki irmat jame to kin kmi bet shashua jame to pun madani ki lentiyat ki kijat jame bato aban pun skemi ki lenti jame baro wat paino lemni shakaman lemni shagadiang to pun kin ria laga kijat laga basneo tengah kwa agni ko por bangan pen I fi nagni ki tin ki jomplay ba kanik kita proverb ka bakren chapang ka door jonga jing start hagani ke khat ka ba arpo haba fi puli ka fi yo iba u kren shapang ki khon ki jong blay baki dei panang ban buram ya ke ktien ke jong blay haga jing em jongki kata ka de ke jing mot jong ne ke kita proverb ka bang puli yang ban buram ya ke ktien ke jong blay ke jing start ka ba blay wai na kita daw ubu angni yakini ki sautli ngala ba ngadu santli nama kedan ke Shkor ke Khmat ke Dohnud ke Shyntur ke kejat ke jing shisha hagni ke jing hikai fi lada fi pet bahaya gani kedan adu ke kejat ro namar bakala jerong ngakhlem kin thop lang ikan rei haga jing shisha kedan adu ke kejat lada fi puli gani tengah kwa ba ngan pen I fi nang ni ba kani palo ka ba Ukraine ke Shkor ke Khmat ya ke Dohnud ya ke Shyntur ya ke kejat Ukraine bet
ia ka baki brio ki dei ban ya haka nongrim jong ka ktien ke joblay. Fi ngayo iya ka Bible berok away la singan ong biang ka ktien ka bangaju sngotenat ban ong malagsngi. Marga taka dei pa ngayo iya ka Bible bau blay. Ukhen kor hadu kata-kata ia ka ktien ke joblay. Udah buram ia ka ktien ke jong hadu kata-kata. Ngaju perhat ia gani deki bon senam. Bat ngajut kuat ban keren ni kani man laga jaka bang keren. Hadu menin gesngi bang keren ni Bible study ru. Ngadang syudap ong ia kata gaju ia ketien. Habang syongka ia yang kibriu bang ia selak kumturu nga ong gaju si gaju ketien. Namar ublay ukwa bagi briu kin snotho bagi ketien jom blay kadai ga bakodo bat bangin le iki kat kum kanong rim jo ketien ga jom blay ukuran ang ne tang chupang ga ketien jom blay wang shashkor ga ketien ga jonga pendame la ga skor se ga jing ong jonga ka bamut ba ublay udah kwa udah kentu udah penbor iki khon ga jonga bagi di ban shashkor ban penkongu elade ga ketien ga jom blay ban yat ban im kat kum ga ketien ga jom blay. Lesi namar ba ngakren ni kata syuai ke begini pet biang igini nrai. Nama ba nga ka kani ka dega ba me di nga Dohnud sanga. Ka ba pelu la banong no dah kata ketien. Ka ba penshir raham yang nga. Manganya keren berabor ka ni ka jing shisha. Balai ngam sngaut nat banganyo iya ki banget khamtam. Bakim pule Bible. Bakim sngaut nat ban sngap iketien blai la ne ban yet iki jing thok ke bedana ke ketien ke jom blai ngam na sngaut nat ban yo iki brio ke beshir ham ke wepat. Fi ke banga kwangan ong fi ke ni ke pakidan ki iki bangi ni le ha ke jing shekri blai ke bam ye dei ke kum ke ketien ke jom blai. Ki balong persha ye ke ketien ke jom blai bat ye ke tangi le. Ngam ong iki ba mau ki ba let's say kumansu ong no hang ne habang ngakren iki balang pok ketien ke joble ngamut ban ong ba barok iki bangile bakan sulong be tik barok kan dan rei ngakwang anong pi ke ni por kidan iki ba ki brio ki le ki ba kapen bakla ki brio nama baki kenria na ke jing shisha jong ketien ke joble. Ngam da keren ega bam gedi ngam da keren ega sngi ki ya ngam da keren ega riam ge bet ngam da keren ega tandri ka bang keren kalong ki nongrem ki nongrem ki bakta ega jing ki jing hi kai ki bakta ega jing shakri play kum ka bangadang sudap hi kai menta ka tugat ni snam ka jing shisha jong ka jing ai ega jong play bat ka jing jing ya dei bat ka ya jong ka hukum Kadai bakta ya ke jing shek reply. Kini kidai ki bangi hapan pet ba. Ke jing ele jong ke jing penuan ni ki brio ban le biang iki baga Bible ke klemsha. Ke baklia na Bible. Mdei ya to ke bangi syutan shek jing snau jing em. Ke basyai na ke ketien ke jong play. Na ke daw ngakwa agani ke pa pintip ba. Tanginum shu ko ngo shu le Fitimam lada file iki beshabar na ketien ke jong play haga jide baga jinge kalaban jaru ke kamba tangba katu ke kamba kan long ke iki ke ban pen poi pen ban fisha ke bom dei ngaju ki brio bigile iki bom dei nama ke tagadaw ngakwa pin pikir bahaya kan wat je be klumar wat je mare klumar wat je nget klumar yit ye ke jing tho na ke ketien ke jong play da pet yang haka ke dene kam dei nama la da kam dan ke jing shisha na ke ketien ke jong play haka wei ke sngi pin ngam nama ke nongrim ong jisu ke dei utaw ba yo sngo baru bale eka uloko mu priu batei ke yang halor jong mau siang shabanang ta kalong kumusiap uban pet ngam ye ke jing shekri brai jong fi
te ngini pet yagane ke jing hikai ngashim kham slam ngini namar kani gane ke badana ga Dohnud changa ba kani ke lanong ka basao na ga khat ga ba arpho Ukraine bet ba ngapat mafi ki khon jong play ka baning kong Ukraine ke Shkor ba ga dei ban ngap ba ban pledging mot ko mangala dep kren bat uong ka ba ar hangni uong ngap ngan puli naka khat ka ba arpho way uong ignikten what I bakin let no na ki Khmat jame sumari ki hapdeng laga Dohnud pi Ukraine ka Khmat what I bakaktien jong blay kan lain na ka Khmat jong pi kani ka baong what I bakin let no na ki Khmat jong me ngakwa ya gani bakan ba mo uang kumni uang lalapin pulis room uang agad khat ka ba arfosan uang to ki Khmat jome kin kmi shababet but ki irmat jome to kin kmi bet shashua jome Ukraine ka Khmat pi ka Khmat ka bangi yoi kadai ka bakta ya ka jing embrok away ka Khmat kadai ka wei na kiba don kam tam hagamet ka jong brio kumbagalong ka Shkor ka Khmat kadai ka bakham don kam tam hagajing im ka jong brio bat ngan peni fi ya kani ngan kham yalam shakabakin jaman sim bat wat lada kadai bangan penkut tang ya kani ru mlelei hagani ka jing hikai habaga Bible ka keren ya ka Khmat bawang what I bakaktin jong blay kan let no naki Khmat jame pitip umut ayu kani ka keren syapang ka jing yo i jengi ka keren ya ka rukom yo i jengi pitang syubakla haga jing ya nanti jengi ni light na ka ktin ka jong blay ngi kum kmi age ka bam day na ka ktin ka jong blay katangwan ka wei ka jing haga jing im jing ishimet aga yeng sam haga kam ka jong play katang shumi ka wei ka jing tang ka tangila kenria ya ka jing yo i jing ya ka jing shisha ka tin ka jong play ngila play jing mot la ne ngila pet bet tang shapang ka ta ka jing but kata ka penlong ya ki brio bakin poi shaga jaka ka babakla nasi bikin mau ka porbo jisu uyat halo duriau para bukhat yu Petrus uyat nda habau pet bet show Jesus Christ kejat jenguk ke klem ngam Henry ka Bible kan nda ula yo i ke eryong but ulai na ka pet show Jesus kejing syapting ke yo jaka bat usdang man ngam kata ka dei ka nongrim ka bangakwa nganong fi kemi shano namar u Jesus udai ka ketien jong play pimla pin dekat lani pin pia ya ka ketin ke jong play baru jisu pimla pin dekat ngan bu da ka ketin what let dekat yo jisu bat ka ketin la da piong nget yo Jesus Christ pi haban bura me ka ketin ke jong play la da pi bura me ka ketin ke jong play pi haban tipru ba pi bura me yo Jesus Christ na mau jisu wang shai kata ha ka gospel ke jong yanes kala nang ba khat sao pi kit ma wang utau badan ki ketin jonga utau de ba i jonga ba utau ba i jonga on i do kupa jonga bat ngan wan shu ngi ni sa bat u bat ngi ya mong ngin pen paula de ho kata ka de jing ong ko jong jisu ko ba mot u jisu u de u ketin jong play fi kambun sien hi ka jing yo i jengi ka de ka badan ka madu kata lesing ni ya kam julio yene ha ga ni sngi ngan puli na ka Bible ya ka jing yo i sngab amon pen i ya ga ni ka jing yo i fi nda pi puli ya ka ni ka gospel ka jong Yohanes kalenong ka balai ha ka ba u wei na ki farsi u bakerta ni Nicodemus uni brio de bakrau de nong sin shar gi jiu unong hikai ni amro bakrau uwan so jisu men me barwong
kunong hikai ngiti ba melang unong hikai uba lawan no play. Namamdan ubala ban le igini gi kamba igi bala le lamda play ulang ringkat bad u. Pi uji sun da bau Nicodemus uong igata. Nga ikumba uklem jubab ya ke ega bau keren. Nga ikumba uklem penbun ketien ya ke ega bau ong. Sila da pi perkhat igata pen sengaw tenatro. Bau jisu dan puar ya ki kam ya ro. Dan kami ke jingi ro jong no. Mau dei ubadan laga jong ke jing sengot ho mau dei bukhon jong belai. Uang yang ini giktian ukuran penban ni giktian ke ba yo Nicodemus kapen kendet yo uang ujisu itu uang usisha shanga uang me lemda khapat yo brio ban yo ya ke hima ublai. Unika de maso ang kumno laban kayo brio bula temen ulaban sut pa chika kapok ke kemeja o ban kayo uji suye toang shishashang ang me lemda kayo brio na bat na mensem laban le apo ke hima ka joblay ngakwa fin snotho bahai gini ki kentien kani ka kentien kani ka jingi kendo ka jaw ni kandimas baru Jesus Christ ki kentian ki bau jisu ukuran hang ni ka kraw palat aga ching em jobrio ne pertai takda da pule Bible pi aban sngoto nang nu ngiyo ye ne ketien ka bangi te baong na bau bleu la ye ka ta ka pertai kan bau lai ti no lo khun bal khamar we bau we ero u bangi ju nom jat shon re nyo aga ching em bam chukot ngi ong ba ka ne ka khat ka de ka kraw palat aga Bible nang nung iyo nagajing ikran ka jong Jisu baru Nicodemus. Kani ka jing ikran, kani ka interaction na dengan buang ni ka jing ikendo. Kani ka jing ikendo ka bakraw. Balay bau Jisu ngania jingay nga laong ifi. Balay bau Jisu habau Nicodemus ukuran ya kaktian jong ka jing yaro yo Jisu. Bau Jisu uklem jubab. Uang penban lemda kapat yo brio ban yo ya ke himau play. Ngai idan ke brio ke besnut ho baklai ke ni. Ya ke ni ke jing ong yo bat ya ke ni ke jing ong rung. Namar hang ni upenan kam arteli uang ban yo ya ke himau play. Mereka ba aru ong ban yo rung ru. Yo let ru hapo ke himau play. Arteli ni. Lada klem da kapat yo brio. Kakam jeliu gane ngakwa findas ngap hangan penifi. Nama ngakren ye gajing yo Fi unika demas ude no hikaniam ude brio bagi brio gila buram. Na wanjo jisu ukren penmane gajing kapat piti balai. Namar ubrio ubampat kapat. Compare ude ba nang start kat no nong pulia Bible kat no pas mde banga keren baik ulaban pas naki theological seminary ke bekrau kat no lada uklem da kapat empat shimka ya brio ubakan jaman se mo po jaw kada ko sa ang ipigire bijili ko ne da snap ha lada klem kapat ya Nicodemus ngan bu kum ta daw Nicodemus compare daw hikai gi jiu baro compare la da buram da kibrio baro yu la da klem pat kapat ya Nicodemus ujisu ang menomio ya ke hima ka joblay fi ikani ka jingyo ya ke hima oblay ka kam da day tang namar ba ale beneng pidan kibrio ka perkhan bakani ka taubet ya ka beneng ya ka hima ka jau blay ka bau jisu kuren hang ni uang wan ka hima jame aga kendo gumba beneng u jisu bu kuren ka parshi uang ka hima ka jau blay kalong kum musumbai terso ka hima jau blay kalong kum ka kentai ka ba tap yo tiat haga shipper hau purau ka hima ka jau blay kalong kum ka jar u hikaya ka hima jau blay but hang ni habau ong ya ka hima ka jau blay
Ukran yo nikah de mas uang lada klem kapat ya me. Memla menyo iya ke hima ka joblay. Fitip kamot iyo kani kamot uno brio. Ubakwa ban sngot ho iya ki ki bakin jaman sim haka hima ka joblay. Lada uklempat kapat dapat bayi kita ketien. Lada klempat kapat umpat don ke Khmat bakin jaman sim. Clear ketak dega besyaitam. Lada klempat kapat ngaget kene gejingi kai gede bedon kambaye nurieno. Lada klempat kapat don jing yoi. Yaki ki bedon hage himau blay ki bakin jaman sim. Umla banyoi. Uyo tang da ki Khmat do bat tang da jing sngot brio. Umpat yo ya ketai ke bedai ke bahima ke joblay ke besyapon na ke daw. Kani ke Bible kadai ke hima ke joblay. Kani ke Bible kadai ke pertai ke bakin jaman sim. Bala da kadai yang pi bapin yo na keren ki Khmat. Bapin yo ya ke ketien ke joblay ke beshisha. Ya ke jing krau jong ke spa ke bala buri ke badon hagani ke Bible. Kani ke jing kai kadai ke bejuli ngan ong fi. Lada kadai bapin yo ya ke ta ke besyapo. Nicodemus ngan bu Nicodemus. Lada me klempat ka. Men yo ayu. Lada klempat ka. Pin yo kumno ke pertai klempat ka. Lada tang syukha tang haga do. Tapi yo ke pertai haga do kom yo ke do. Lada klempat ka ke bukan jaman se mem yo ruam. Ya ke ketien ke joblay ke jing shisha jongka. Ya ke hima ke joblay nang tak daw. Ngampen ram tamangan ong bet. Lada ubriu hi klempat kapat. Daka daw mensim. Unum yo rungro. Ndai tambo yo le siap nang dan jing sngotor. Ya katai ke bagan jaman sim. Clear kata ka ba? Syai kedar nganum compromise kata ka Bible. Pi ngan peni fi kumno wa Paul wang hakashiti ka ba ar ki koren. Kalau nang ka basau na ka khat ka ba khat riu khat nyaw te pe wang kumno. Namar kata ngimman tachu la ka long bo briu ba bar chengi unang jat pen man tau briu ba syapo la nang sha lagi sni Ukraina ya ka do ya ka jing temen ya ka jing hiar ka bor met. Kamut ndala kham temen ki Khmat ki la kham bria. Hei wong compare la kalong bo brio babar jonga ula nang jat. Penban utau brio bapa, utau brio bapa kamut ubala khapat, utau de bakin jaman sim, ubangi khat u inner man la ni u inward man, utau brio bakin jaman sim u bapa jengi. Pi wong uta u brio u basyapo ula nang syat ala gesngi. But ndala dep wong kumno wong nama ke jing jenjar bas ting jeng igilong tang ki batang sipor kinang penlong ke bentang jeng kia ke buram ke mapalat ke babam jukut ba wong kumno wong naba ngim kami syu ngim yo mo ngim kami syu tang haki eki bangi yo kamot ngim kami haki eki bangi yo dengan ni Khmat do mlele la daga bria namar Henry agita ki eki bam yo nama ki eki bangi yo ke long tang sipor reki eki bam yo ke long chiki bam jukot ke eki ta ka bam yo kamot ka ba pem yo daga Khmat do rep yo daga Khmat ka ba kan chaman sim na ka daw nga kwa bang anong fikani ka bang kren ka dai ka ba kham cheleo nga kren ni gani daga jing snot ho nga kren ni gani daga jing shai kabang adon na kaktiyan ka joblay. Balay Paul usanut ban tho ya gani ka chiti ka banang kong karin kalanang ka ba ar usaang kumlo ang hagad khat ban rio. Lakum tarung nikira ni ka jing start apadang kita ka bajana in ray omi ka jing start joga ni ka pertay kaban sa duno. Rengi kira ni ka jing start ka ba ri joblay ya ka bala buri ka ba blay ulah tmul pas mensyawa kita kanang ka buram jengi ya ka ba amdan na ki ba khrabat ri jana pertay bala ito namala na kila ito indala omdala sanar panayo try ka buram rekat kumbala tho ngap hang tapin siyo kat kumbala tho ki ru ki ba ka Khmat kampat shimla yo ka Shkor kam shimla yo ngau kim shimmi ru aga Dohnud ubriu ki long ki ba blay ula bu lepa ya kita ki ba
Henry play ula pen pawi ki ngi daw men sim jo una mar men sim u yet iki e baro kita ki iki bejliu gi jo play uno brio itho iki jo brio ritang men sim to brio apo jo kum jo ru iki ru gi jo play mdan be itho ritang men sim play mangi tingila priang omega men sim jo per thai hare yo men sim banau play khnang mangi yo itho iki ru gi bala ai ngi do play yiki ki iki ngi kren omne ki tien baga jing start u brio ga hikai henry yiki bo men sim hikai daka be pershang yiki iki ru gi bakin jaman sim bat ki bakin jaman sim henry brio bakin jado kamon u brio badang shukha dang na keme priang iki ru gi jo men sim play namar kalong ka jing be jo ubat umla hiru ban itho iki nabada ka bakin jaman sim ba bishar iki Henry uta ubakin jaman sim kamon ubala khapat ubishar ki ke baro reyo dan babishar namar we batep ige jingmot utray boni kayo ngi dan ige jingmot ge jong kris ken kane ge bomot na fila khapat fidan ige jingmot ge jong kris fidan ge jingyo ge bakin jaman sim na ka daw fi nga saong fi ba kani ka jingye kendo ko jong jisu bo nikodemus haga gospel jong Johannes nong balai kadai ka ktien ka bakhra palat bau Nikodemus uklumar sngot ho bat uklem sngot ho hiro lara pipule ba jisu kurane wong Nikodemus wong laban kayu brio bolatamen laban le bisut biang sikpo kami jo ban kayu fi uperkhat bet dagado pin lop adu mata sngi gidan gibriu ki bam sngot ho ya ka ktien ge jong play ga bakin jaman sem ki ba shulang niam long rukom kum to na pikiran iki bakin jaman sem na ktien ge jong play ki mla shempang bat dan ki ba angru baka de ge kai ge babakla ngaju sngo sun ai ge bakum kita ge brio na mga syam ya gani lada 4 kapat hi 4 dan ki khmat bakin jaman sem pimpat lah hiro ban syakriyo blay dagarukom ka bakam sai nomor kadon kam bandayo daga bakin jaman sem ke bakin jaman sem hang ni fi ka shong ka nong rim jong ka jing syakri play bar hang ni ka shong ka nong rim jong ka jing syakri play haga jing puli bible jong ngalap bagani ka dei ka nong rim jong ka jing syakri play pinle ayu hagane ga pertai lada pimla yo iki khmat shano pinle ya ke pin om pin batai gum no apa pim yo ubat meyas ude bamatla ukrang pertana do dang step do banamet nama balai ba yo perta baru jisu penpet iki khmat do jo Aku ang anong ifi ka jing shisha gini isngi. Wat la dangidan ki khmat ki besai. Balay ngim perta. No try a blay. Ngim yo ru mi ka ktien ka jame ngim shai. Balay pim perta. Kung mabati mi yasu no try pen pej iki khmat chua. Banda dan ki brio ki basngot ho kumta. Kinday ki brio ki bakraw. Namar habaw blay uplay ki khmat bakan jaman sim. Fini ika per ba. Ngala jukuran ni kani laban ong no labon ba ka Bible. Singan pen kan mau ipi yang ni. Katugan ni ini ka por snap. Pinda pek na kani ka tien ka jong play. Ngan si pen inuk sa ipi what? Nadu ka testament ka barim ro. Kani ka don. Kani ka don na ka Bible. Kata ka day larpi puli kitab kisim. Pilap aga lenong ka ba ar. Sengap ngan puli yang ni ketiin ke jong play. Larpi puli yang ni kitab kisim aga lenong ka ba ar. U Ben Hadad usim juga jahit benda Syria. Umat ban penjat ban tang ban penyap yo Elisha.
Kerkut ega shnong bat ega yeng jong u barowai. Dang step u shakri jong u. Umi shabar. Lara pipuli kitab si ingo baal nang manrio. U nakadkhat bakhat san ko ong dang step umi bat akmi upaja pom ki kulai. Kidan bro so dong shnong. Bat u shakri jong u ong wa ku kunrat gum nongin le. U Elisha u yatu ong WhatsApp tiang na bagita ki babat ngi ki long kambon ban ni ki babat ki. U Elisha udan apo yeng u shakri udan shabar. U Elisha udan daga jingyo i ga bakan jaman sem kat bau ni u shakri u yo itang dagi Khmat do. Bat u bayo i u bahabar u lenyar u bahapo u yo atiasok. Ka jingi per haga jing lau mensem. Lani haga jing ya jingi haga jing shakri blai ga day. Kat kum ka jing yoi. Balai pilenyar day namar pidan ka jing yoi. Bat balai bapiklem ya ma baga jing ga jur day namar bapidan daga wepat ka rukom yoi. U Elisha u yo shongsuk namar udan daga wei ka jing yoi. Uni ukna ulinyar uni shakri nama uyo itang daga Khmat do. Uyo i ki paje pom. Elisha wat sep tiang wong ki bakat ki babat ngi ki khambon mane ki babat ki. Ka kadai ka ika balong long kabala ban ong no kabam la long. Hendrai u Elisha ula duai bat ula ong atrai nga kerpat ya me. Tupen pet ya ki Khmat jong u ba unio i. Fika ni kadai ka nong rim jong ka jing syakri belai hadu mentang sengi. Bangiyo i palat tang daga nega do jengi tang daga nega Khmat. Bat ngi lenyar. Ngiyam namal bangiyo i. Dan kama gini sengi iya kibrio bakin pai syaga nega jinglong. Bakum kinong yalam ngiladai bantu ai ki banget baro bakin dan ka jingyo i. Ka bakin jaman sem. Wong atrai nga kerpadi mel pen pai ki Khmat jauh. Ti ulayo i. Mdei bomat la. Harai uyo i ya ki Khmat bakin jaman sem. Wong no. Utrai ula pen pai ki Khmat jauh tau samla bat ulayo i. Hakmi ulo mudap laki kulai baki kali ding bro saudang Elisha. Habula hiar sya Elisha ula duai hau trai ba ula ang ngakirpat me syo ini upat daga jingmat la bat syo iki daga jingmat la kat kum kaktian bat ula syo iki daga jingmat la kat bakum kaktian ke jong Elisha. Nasila da pipuli aga Bible finyo i ga ne barabar. Bau Jisu hikai ga ne. Nakatagadaw ba nga puli gani kita probal no masaw na shim gani bagaday kanongrim yagajing imjingi. O what I bakin late no nagi Khmat sa me kamut ka katiyan jiga jong blay ay kanom kanriya. Hakanuguru kom ngi pech sa katiyan ka jong blay. Ngan pen iifi na gani Bible. Na mabangadang dan Paul sa kandiyan ngan pen iifi ka siti kajong wapsul Paul sa ginong Rom kalanang kabasao kabakren yaga jinget kajong Abraham pet ngan puli na kanigaktiyan kajong blay ngan puli lanang basao nakadakot kabakat nyaw terter kat kumba ngala tho ngala pelang yang may ukupa kibabun gijay menriyo kamut yu Abraham Khmat tau blaya bulanget uba pen imi gibayap bukhat ikiru ke bamlaw ko magidalong uba klem ke jingkerman pen man ulanget ike jingkerman ike bun jalang mau ukupa babon gijay benriyo kat kumba kata kabalaong kumta usumba jame unlong sengab ama ngan puliwang bat dakaba ulang bam telat aga jingay simla nyawi laga met bala kelas dot no lepa bat naba ulang shispas nem gertalam ni ia ke jing kelas dot no ke kupo kesara kwa finyo i gane wong ne dakaba ukmi hakata ga jinkular ka jong play simla lengo arta tien daga jingbam nge
Henry la pen klanya hagata gajinget udah penan buram yo play. Kata kade kanongrim baki Khmat jongi kide ban kami bet syagaktian ke play. Abraham yo ngau yo sur go play Quran show. Mau nai khoni ukat ke jingbon ki klor jong soin benek. Baru Abraham ngai je kata. Henry uklem yo khon wat abuladab artat chispas nam. Kesara kala jandap kendai fusnam. Ki klem pad yo. Henry ke Bible kong uklem pet le uklem long telat aga jingai sim nyau yo ke met kabala kelas dot no lemne ia ke jing mo ia ke jing kelas dot no ke kpo sara lemne ia la ke met kabala kelas dot. Henry ule kom no ukmi upet uyo I bet ia ke jing kular ke jong play. Sim lengo arta tiende ke jing bom ngai. Henry la pen klanya kata ke jing ngai udah penan buram yo play. Kani ketika ke nongrim halor ki nongrim baro jong ke jing ngai. What shu ya jing ngai kat bak ke jing yo I jong pi kadang dai ia ke tu problem. What shu ya jing ngai klem na snau tho ia ke nongrim jong ke ketien ke jong play. Hanga yo ia ke ne kedai ke bakrau pala. Banyak jinget dan kami ki Khmat ki bapet bet syagaktian ke jong play. Abraham klempet. Sarang ne kala ino kala itemen yala dia ula temen klempet. Ka Bible ga sutanat bayi ne bang dah ka bukmi aga jingkular ke jong play. Fi ketu kita probak wang ban kami bet ki Khmat jengi kin kami bet syagaktian ke jong play. Kadai ke ketien ke bakrau palat aga Bible. Lada fio ia gani nong rem mendagesni. Fin sesnut ho baga jing ya lenti kadai baru play kadai ke ba sutanat. Ban kami bet syaga jingkular ke jong play. U play u kwa yang apa dia fi bangin poi hang ta. Usoong aga siti chong ki Hebrew kalau nang ka bakan ar ka khat ka ba ar da ka ba kami bet show Jisu. U Jisu udah ke jingkular udah ke ketien. Uno penlama uno penjanai ke jingai changi. Balai u ongkom ta namar ka jing kami syagi jingkular ke jong play. Kadai ba pio iyo Jesus Christ. Baula pendep lot iki baro. Baula IT yang ngi gane ke ketien ke jong play. Bangin yo ia ka ban nget ia ke jingkular ke badana po jong ka. Ka jing yo I ka kata ke jing em changi. Kumno bhi syakri yo play. Bat la ka dai fi ba pin yo I ia ke jingkular la ne ke ketien ke jong play. Pin yo I ke bakan jaman sem. Pim namla ban yo I tang da ke Khmat do. Dan kam ka jing yo I ka bakan jaman sem. Bat bandan ki Khmat ke bakan jaman sem ka dan tang kawai ka nongrim bagata ka dai. Ka bau Jisu wong ini ka demas. Lem da kapat menom yo I. Bat la da kapat menom yo rung ro. Ki babon ba ki priyo ki baklem yo rung. Syaka bakan jaman sem. Da ki pau nam. Namar baki klem tre ban ko ngu ia ka tu ketien ka bau Jisu wong yo ni ka demas. Ka jing bom yo I. Ka jing matla aga bakan jaman sem. Kadai kabas ngausan hadu kata-kata. Jisu kranteng ia ka jing matla jong ki Farsi. Namar ki yo I ki Khmat nrekim yo I ka jing shisha. Kata kadai ka jing long. Bat ngada kwa mentag sengi ba pet bahayo. Piklem yo I bat pi syukran kelumar. Yo kawan ra ka jing mensawi ka jing em chopi. Ngakwa fin pai show play. Ai ti de. Pediang yu Jisu kelak ka bomot. Nayang aga ega popilale.
dapat kena bapin kapat kena mafila ban yoi yaki eki bakancaman sem ko pada ke Dohnud ke besngongo emenga aingo emena markani ke ketien kabang keren siapa ke jin yoi bat ngenget kalong ke jingger ku yaki brio ke besngap mende yok buram ko pa nado menta ke sengi Khmat kertenge jong chi sengi tuai amen to blain kur khui bi ko blai shibon